crime, plots and properties, WhatsApp channel nakabanta ka junior di yatit, ya ki jaka ki ying ki nong ying ki commercial space ba giway. Haka ka WhatsApp channel ki din advertisement terwadi ya ki ying ki jaka tanglang ba ka WhatsApp jangpi. Follow ya ka WhatsApp channel menta, tan link ko dan ha description. Lengba gani ke kubor u Presiden rangba ke Seng Federation of Jaintia People F.J.P ula Maham jur yeki kato ka ningot ki riew shimet ki bala pendon ka ambakala bat ki bala shim kabu bandawa pisa ha ka kateng jong ke Seng. Kila don ro kato ka ningot ki bala pendon ka ambakala ka kateng jong ke Seng na kabashna da ki fake ID. Kumta na galyang ke Seng kala karpat jur ki nong shong shnong barok hapo ka beri uhanyau terap ban ai ka jingit railang ban lada philap yakum kita kinong shim kabu ki bapandon kam ya ka kateng jong ka Federation of Jaintia People ba pin sngang bha ban pentip nebat yakum kita kinong shim kabu ki bapandon kam bakala ya ka kateng jong ka sang lapan kod ka kerwa ku bor na ba Timothy pala President rang ba ka Federation of Jaintia People